Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulih de iba dahun ramde. Kimat bakong san jong ke kubor menta ke stem. Yo thamai salai puai ngut kibriu ha Meghalaya yo ke COVID-19 hinen kesngi kiu ke jingdon kinong pang syakalai spa arpun riungun. Lapan longi ke jingyelang kemi benya pedeng ke sorkar bat keliang persya halor ke jinglong jingman ha ke jela baya day bat u COVID-19. Bat syakta palat sau polak ngut kinong syong ha asam na ke jing shleum kiu ke jingyap briu syakin nyu pongun. Kiku boy babenya. Ha Meghalaya dan salai puai ngut kibalayo thamai ke jingpang COVID-19 hinin kesngi bat armut pat kibalakot ha East Khasi Hills District. Menteri ketenat ke kot ke khia ke jela ba AL hek ula pentip ba ke jingdan jong kibriu ki badangdan ye ke jingpang kilong laispa arpun ringun bat ke jingdan kibalayo khia kalong sap khandai ngun. Ulaya thoro bahadu menta ki sampel ki baladab banpa examin kilong arpusan hajar news pa sau pusau teli but arpusan hajar khandai spa prapunyu teli ki belong negative but lai spa khat pra teli pat ki badang up ya ki kai phot jongki uba hek ula ong banang ki lai puwe ngut ki bala shakta themai ko COVID-19 arpun ngut ki deina BSF uwe na katanat shipai but sau ngut ki riu pat ba Hakabaya day bat kajing boat dini ki badan jingya kendo bat ki balet syakajing kawaya tho ha Greenwood Resort u Director ke Health Services u Dr. Amanwar u lapentep bahadu menta lala ban boat dini ki arspa andre pukandaingun hakabashi spa shipau ni ki nong muna ki baladep ban examin ki lalong negative bat ki wei pat ki dang ab ki kai pot jongki Lapin long ke jingyalang kemi benya nen kesngi dak ha ke jingishim bentalang jong ke sorkar bat ki dukhat kaliang persya ban ya mir jingmut lang ha ka bayade bat ke jinglong jingman u COVID-19 bat kum juru ban kemi thu ya ki jingpen kre ha ka te ke jingyalang lapin I ki mat babun da chief secretary halor ke jinglong jingman bayade bat u COVID-19 ha ka jella Hakite ki jingpen I lak deuru e ki jingyo pang COVID-19 ha ka jela kat kum hadu ka khatsan tarik menta ubnai bat la kampelet jingbut ru ha ka bayade bet ke jingpen bet penbyang bante la kam ne kate ke jingpang la airu ki jingpen tep ha ka bayade bet ke jingshim khya na kalyang ko sorkar bante la kam ne ke jingkiu state jong ka jingyo pang jong ki BSF bat ki we kitnat chipai hapo ka jela Hakate ke jingyalang la kadeu bakat kum hadu ka khatsan tarik menta ubnai nyu pusan na ka shispa jong ki nong pang COVID-19 ha ka jela ki dei ki BSF bat kan thobro iki badan ha ki wei ki tanat shipai ka jingdon jong ki nong pang ha ka jela ki duna bhakat hadu ka lai poi tarik ujeliu ha ka ba ki don ki badan ye ka jingpang ki don tang phrangun Menteri Rangba do Kari Narendra Modi unsa ajing kran menta ka sngi ka jingyalang lengba ka internet jong ka high level segment jong ka United Nations Economic and Social Council ka ba anpenlong ha United Nations ha New York Menteri Rangba do Kari unsa ajing kran ro ha ka jingyalang ai khuble ringkat bat Menteri Rangba do Kari Norway bat Secretary General ka United Nations u Antonio Guterres Lapan long ya kani kajing yalang basisin shisnam kum kajing ya kendo lang jong kinong mi khmat na ki sorkar bapher ki riu shempang ki company bapher bat ki wei ka sorkar keme kalapan tip ba kajing dan jong baro ki briu ki balakot no na kajing pang COVID-19 hakari ki lapalat nriu lakngut hadu henen kesngi Baro kilong henriu lak khat ar hajar praspa khatsan ngut ki briu ki balayo khia hakari bat habaken kelum ka jingdon jong ki balakot hakari kala kiu shaka henriu pulai pon arpusan na ka shispa hakini ki arpusau kunta baladem arpu hajar news pa prapulai ngut ki nongpang COVID-19 ki lakot hakari hadu menta kari Hari India ka jingdon jong ki briu ki badangdon ye ka jingpang kilong lailak laipuwe hajar shispa saupun ringun katanat ka kot ka khia ka sorkar kemi kalaya thuru ba ki don laipu ar hajar nreus pa khandai pusan ngot ki briu ki badang yo thammai ka COVID-19 hakari hakini ki arpusau kunta baladem hakaba ka jingdon jong baro ki bala shakta hau khnyang jingpang coronavirus hakari India ki lapoi shaka khandai lak nrepu pra hajar praspa nyupun ringun Kajala Meghalaya nin kasngi kalaraki kasngi 69 Garo Labor ko de Menteri Rangba Kajala Konrad ki sangma kajingtho jong u lengba ka Twitter ula ong balaraki kani kasngi lingkho dapsnem jong kasngi Garo Labor ko de kum kajingkin ma buram mi ki patemen ka rilum Garo kibla aya kajing shakri hakatma ba baningkong lakan ma buram ye kani kasngi kum kajingwan poisuk jong ki dkhat jong kate ka kanhon shalari bat kajing shakri hok jong ki kum ki sipai jong ka 69 Garo Labor ko hakatma ba baningkong hakari France
Kadi ka kubor ka Wan Shapi na ka All India Radio Shillong. Ha Assam Shakta kumba saupu lakmut ki brio ha ka jingshle ha ka jilla. Ka jingya brio na ka daw ka jingshle ka lakish ki nyo puwe ngun. An puli bang sasien ka jingya brio na ka daw ka jingshle ka lakish ka nyo puwe ngun. Kumbasan po jangut ki brio ki ladan menta ki jakasa basipor bat pendiang ki jingdon kam jongki baro. Ka kenhun na ka NDRF bat SDRF ki dang yepteng ban tre ban a jingaram ha ki jaka ki bla shakta ha ka jingshle Menteri rang ba ka Assam usar bananda Sunawal ulalit banjengo ka Kaziranga National Park hanin kisngi ban pet ka jinglong jingman jongka na ka jingsha penjulor ha ka jingshle Katnat ki kampo iyeng ka sarkar kami kala kerpat sebaro ki jela bakin pet kerpangi ki samla ki bladan ka sernot jong ka NCC ha ki examin tung kampulin ha ka shiti sebaro ki jela katnat ki kampo iyeng kala ong bakate kan long rukum ka jing pensilur ya ki samla bakin penyaso bat ka NCC bat kumjoro bakin long ki bakilong ki balabyang ka jing sha jing hikai ki bala penbyang purai ka met ka phat bandrung shi ki kampulin Katnat ka dep rairu bakan long ka jing mentoy ki bala pendep ya ka NCC ha ka jing tungkam ha ki post kum ki sub inspector bat ki constable ha ka Central Armed Police Forces da ka babishar ka jing shahikai ki bakilayo ha ki kenhun NCC jongki Katnat ki kampo iyeng kari kala ongru shabaro ki jela bat ki Union Territory bakin pa ki jing to jongki ha ka bayadai bat kani Menteri ka sarkar pedeng bakmi ekatnat bral Piyush Goyal hanin kesngi ula ong bashen an sa pentri kamno da ka boarding ya baro kilenti rel hakari hakilais nam banwan pada shwa usnam arajar laipo kinong shong shnong kari India kinsngu sarong bakari India kadai kari ka baningkong hakaperthei bakandan ki renti rel ki bakhuit basuba Piyush Goyal hakajing ajing krenjong ulang ba ka video conference hanin kasngi hakajing yalang balapan long da ka CII towards self-reliant India renewable energy manufacturing ula ong ba ka sarkar ka kantiw ya ka make in India kamtam ni ki bor ki bala ban penthamai beang bat ka yeng scam ban tre ban penlong ki karkhana katkum ka jing tmu jong ka atma nirbhar Kaladan ka jingki jumai ba malum malah ka jela nen kasngi hakba ka jingklan jong u kalong R.0 Richter scale katkum ka jinglum jingtep jong ka National Center for Seismology kari India katanra jong te jumai kalong kumbashi spa pra kilometer shamingi katura West Garo Hills District Meghalaya lai thoba ka jingjiliu jong te jumai kalong khatway kilometer ha latitude uba R.0 point sub kandai degree but longitude uba khandai po point khat r degree Haswa bangin penkut ya ka kubor kan dikastem sasisin kimat bakongsan yo thamai sala puengut ki breu ha Meghalaya ka COVID-19 hinan kisngi kiu ka jingdon jong kinong pang syaka laispa arpun reungun lapenong ka jingelang kami benya habdeng ka sarkar bat kalyang persha halor ka jinglong jingman ha ka jella bayade bat COVID-19 bat syakta palat sapulak ngut kinong shongshnong ha Assam na ka jingshle kiu ka jingyap breu syaki hinyo pungun Katung ilapoy siya kabukod jong kakubor kabawan siya ka All India Radio Shillong pinsayo sngupat ya kakubor nakatahan siya tayo lamingi hakubor kanday lala shipo kani kakubor kawan siya ka All India Radio Shillong mentangin niya so nabat ka Delhi Station nakabanta kiwaypat kikubor